Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Kadba ke Jela Meghalaya Jungi kadang don hapdeng ke Jingïakhun banyada na ke Jing Sopriang ukunyang jengpang COVID-19 Haka ba ke sorkar ke lapelong da ke kangsnong ni kata ke lockdown Henry ki breu part ki badan hakat nat ke koi ke khia khamtam ki batre haki jaka sumar kimla bankiar na ke Jing kendo bat ki breu man la ke sngi ka Batesi TV hakan ke kanti ke laphaikhman Sheikh Nongtrei jong ke GVK EMRI 108 emergency service ki batre shabar jong ke office kontop nadu ki nongnya ki kali 108 kinong sumar nong pang halanti kat badang penket yaki syaki jaka sumar kini ki deki breu ki bala dadan ba phone hakono kono kapor badan ki basitom jor ki ha banai shaw yaki nong pang laki dei ki basitom hakono kono jajing pangru hakani ki jing kendo ka Batesi TV bat kini ki Nongtrei jong ka 108 emergency service layo ru bantua jing mod naki bahakom kani kapor ki ai ki jing ki baki kendo bat ki ai ki jing dan kam jongki ki baka sorkar kariban phaikman ban penjana susyo ya ka jing sakri jongki so pajba jong ka jelahi borok away haka kambangi trei te kat mentah ngi dang yo betang ki suspect ki baki suspect te ki yang amarwai te ki we ki staff rung athrai ki yo kumta no suspect ben te naka sat jong ka management bat ka office he da ka government ro ki lapan biang ngi ki PPE ki banyada ya ladi te haduk ke spray ro ngidang yo nin mo kila ay kita reka ai ka jeng kerpat jongi bade kom ki badon safil ngi kerpat ya ka sorkar bad ya ka management bakin penbiang yang ngi ki kali kenang bangin la ban ai ka jeng sumar ka ba khamba susu na ka benta upai ba hakum kini ki por ki emergency ki amba ka de ka disaster ko makan ni disaster ngidon kam ya ki kali bangin ai kata ka jeng yarap ka ba khambiang bat khamria na ka benta ka jeng don kam jong o pa yu hajar jong pa ba hi jong ibaro haka calculation te don stuff lightly tang ba ki bon ki bala du ba ki barim te kila nang duna susu te de na ka ta ka da bangi kerpat jor ya ka sorkar bala dai ka ba kala ka sngoba ban ai yang ni ki kali ki ba bha hakani ka por ka ba don kam kar ki e ni baro chikatar ngi yo ge HIV cases ngi yo ki sibun ki swine sedai ki meningitis te Henry bangila sim yakka kani ka kam ngimdon su ata ka jingtiang ngi yarap yu paj ba ka mensim ka ba sngolam te kata ro te bana jrong ro yarap yangi ngimju ayun namar bangi yarap yakina ka mensim ka ba ngis ngu kum u ki para ke men la jong te takadau em yangi ro hadu mentah hadu bana poi kani ro em ngimdon ka ta ka jingtiang te hoi ngi prevent yala de ka government kala ay ngi ka office ngi kala ay ngi ki equipment bangin prevent yala de Henry ya kata pada bentiang mensier ngin don kata ngirap da ka mensim ka bala elot ka bakal loy ngiru hakingwan hakaju he kumba ong ka government he bakin mentenya ka social distances nang ta bakin yale ro ban pon khoj yala de nang ta lada kidon kanu ka jengwit na ka sai lada kidon kum ka jengpang khishit jorho bat bakin jenjar ban reng mensim te ki phone ubon jero lain tengi kloi ban jeng ai jaga jeng yarap ki ngi ki staff ki badan chapiling ya kandu sibun ki jeng te ngila ya keren ru ya ka management banta kum ki quarter mo bakin arrange na ka banta jongi ya ki special quarter bangin sa kabam kadi bakin penbiang te kila ong hi bakila ya keren hi shaning ru te ke tharai ngin sayo ay kataru te kijing hi taba mala kapor ngi yakandu hi namar baya kum ge mentale ki kali ki bamlong sho te kabu yang ya kajing siir ya nakasa jongi te Henry la kataru kum ge ni ki por bal ada kalong ki barim ge bal atmen ru niale hi ban yarap ya u pai kat ba kala kat ba ngila mentana kalang jongi ki field staff ngi khlem pala ban trak mo kanu kila poi Henry kila bun hi ki bala call namta ka registration namta jong ni ka COVID-19 takawai pada ka bangamut bon ong kolong ba ngi kerpat mo ya ka management bat kumju ru ka government ba kan find some solution
Dakiwi pedaki sakiwi pedaki alternate number kabaki paiba kin la ban phone hakiwi ki number ru mdei tang di number ba pi ka pressure kala jor ba hang ni ka jumut kalong ba borok kala phone yu 108 tang nama taban registration handai kum ka jingmut banong emergency cases pada kumba kibri ju phone man sha 108 banong ban yo ka jingrap bakloi ma namba ba phone lemba ka ni jing phone 108 handai kim yo su ki bamut sha handai pada ka ni ka 108 lain pada kala su busy bet tang hapo hapo kini ki case ke bagi haban register ya kini ka covid 19 kata hi ke bang isu kerpat ya ka sarkar bat ka management bahkan penbiang sadakiwi pada ki alternate number ban kam ban yo nong lang ki pai ba baro fi ha kani ka jingeh kam dei tang ki pilot kadai bet ka kum ka teamwork hi pilot EMT ngi dan pi hapo ka ambulance te ka jingeh ngi kendu lang hi nomor bleng ngi ong ba kata jingeh kalong ba kum man kani ki si bala adap ngila naklang jong management du kala ele kat bala hi ban endan ni gitiar ban odoi gitiar kum ki personal protection equipment te man kini ki te bala adap mla ban pembiang te wala kata ru ngila ya adjust kum kat bala te handai menta pada ngila biang hi kila penbiang kum ngila kum ngi kwa kum ta ngi yo menta ngi yo gitu ki spray ki disinfectant spray gitu te nanta ngi yo ki mask ki gloves ngi yo nanta itu ki dress ki bang deban phong ru hapor ba ngila semi ki case ki ba kum kita ki symptoms covid 19 haduk menta hot ki babun naki staff jingi ki babun hiru ki basawai haduk menta ngimpat yo sngo kum ya kata ma banong ba kiwet kitut namar kumun suong no ngila dai ki well train hi boros kata ma fitip hi namar ba ngi Nongtrei hang niru ngi haman kan ri banai ngi don ngi training refresher training te dagba ngi don ngi kita ki refresher training pen ibang ngila dai ki well train te ngi sutu kum no ban protect ila deru ndai ngi bangin kan sangan pada idang don kam su ki protection ki ban la ban yada su ndai pada tanga ka bala ban yada wat ki weiru kalong ba lada kumangi ne lade mentangi ngilet ki case lada ngimbiang ki jingeda kumang ong meneh te ka don hi ka jing wit jingwa wat ki ba ayeng wa yang hiru handai lada ngi la long well prepare pada lade pat long kumno ban definitely kini ki bro te ngatrai kam don kum kata tamba ka hygienic ngi don kam nang ta social distancing kumangi ong meneh kumbala da kran yu meneh ngi don kam ka distance nadu bala sedang hi kini covid 19 nadu December live hotrik December arja ka kandai te aku tu kupor ngi don hi kita jing semua let's say haduk kadang wan dangtang kini gi dangtang menin kadang wan hang ni apa Meghalaya jingi boros ka tang la long well prepare shahi kata te ka jing ting ningkong ni don hi kata jing semua ban ong ba bang ngimpat yu semua ka jing em community virus coronavirus handai hadin bang yu semua tangi semua ba kadon hi kata ka jing khot yo musim ka jing yu handai ngila bon pada ila de bangin trei ha ni kam tingi trei met bat musim handai ka jing ting ka ja nomor boleh ba ni sutu abang ile ke bang yerap iki para breu ringkat ke jing ya da ila de takamut ngerap lah ki wedu bang ya lang para breu kikis te man kikis bangi yo hi ngi sai libu keleng ki hospital po selong ti menta pada ba kani ke bethani hospital kila lockdown nduk menen phi lan no bethani sakwi hospital ngila ban ibu hendai ngi hab nyat kat kum ki prosedur ke ba ki hab ban screen borok khot ki patient bangi lej ban shift ki hagino ki hospital ki hab ban le ke screening screening nomor ba mendai tang ya kani ka symptoms jong kani ka covid what the ki medical terms haban screen met ladam kumsong na mtang ile ipon grams krempat ya chona po screening department kiwi department kenum pediang patient kolong mta ta kiwi ki hospital ki le mta jo borok khot ki da elong alot borok khot ki hospital ya ka follow up no po office ki site follow ya to ngi ta sin ming na de bu ta ka kamram jungi la de long la de pen poi ki patient support hospital te ban follow up pada ki la de kam jong office Kana kalian juga jangka union member jangka 108 ki suka ban personal kena long ba hak bede bat kini ki kali ki tracks ki ba pi kini kali barat kini kimlong social distancing hak bede bat ka kata ka social distancing bagi ong ma kini ki track ka ni simut personal ba ngisno hi baka long ka fit ban atan ni kini case covid te markum kani ka por mentangi iba katni ngi borok khot ngila ailong alert ba la ailong highly alert ha posted borok koi te ngisno ban ong ba kumtahi ba kani ka trak ka kam dei ka ba fit ban atan ni kani ka covid cases te sakawai nakaliang jong ka
memory wu Wanjuri Union ke kerpat lem ya ki pajba long ba ni la emi kat ni bangen ya syakri ya ki pajba ha kan ke kam jungi kum bangi la etri hi bro kata tengi kerpat rit ya ki pajba ba kum bala batha dak sarkar ban maintain ya ke social distancing nang ta ban maintain ya ki lockdown ban maintain ya curfew ban numi mi sabar namar hadu menta kum bangi iba 4 lak ban don tau dawai bala ban pungkoj ya kan ke jingpang abro koi ke perthai tina kaleng dongi du ngi sngu ba ka lockdown bat kan ke curfew ke bala batha dak sarkar Meghalaya ni ba kumnu bangi di ban laj na kini ban laj na kani ka khang jingpang bangani le persa uni khang jingpang kadai bitang katahi ba bangi di ban maintain ya ke social distancing nang tabat bangi numi sabar bangi numi lum riu bat ngi numi jan ban nu tang katahi gede dawai ba ka bangi la ban te lakam uni virus tang katai